ka ne kedai ka jing tho ka ba upur sang ba jong ka VP ul pan pau ne lu tho lang ba ka WhatsApp sita chung bar ul ong kum ne la da ya jisu ki jiu kidang kali hato ne de khun mistri nang no yo ya ka bor ban le kat kini ki kamba bu jing kali ngalong e manga pakinam la ban wo da wo dong tang e wat ban kan shi bat kren ben habang along tang ubru anum sngo phlahi kan haban ja kumta andre nganam sngo mong ni sngo rem yake bakum kita ki jajikun tho andre panban kinlong ki ji kai banganla ban yit khambha yelade kane kane ka jing tho ko ba pursong ba jong VP ulapan pau haga WhatsApp sita jong